Hato ke Jinglehkmen Christmas ke kutno Hadien ke Sngi arpsan Tarik u Bnai December. Hai ke Jingisha ngi kum ki balangit hu Jesus Christ gimde ban klet no ke Sngi ke Jingwan long priu utrai Jesus wat Hadien balalit no u Bnai December. Henry kadan kam mengenyai kan mau ban padan buram halamarwe ke Sngi ke Jingwan long priu utrai Jesus kat ba ke Mynsiem kadang im. Kiriu start ari mengi kisam ni kecaka bala kayu kundong Jisu tak ba kisu kmet cha uklur uba yalam nanti yaki kadan kam yang hiru bangi longkum kiriu start panyai war yo try Jisu ubalang unong pen im jongi hai ki jingduai beshit rem manla kasngi hadu bangi de yasham markmat ya utrai Jisu ya ukulong Jisu la kha kesing oi hapa kesem kulai namar bamdon jaka yu ubang thia Haga por Christmas ki pen pupan piengi ki yin kisem ban ki pen rem yala diro ki chan bathamai Henry ladangim aja kai kunlung Jisu ban kha po ki dono chungi kita ki ching pen rem baro ki long ki bala no e kum ta bang yira ke Christmas kemot gidan kaman petiang yo tra Jisu hapo ki dono ba un yo long unong pen im ba shimat bat bangin yo long ru ki ching thau bathamai Kesithi ba aru apostol Paul shaki nom Korin nom basan da khot bakan hunyo kum ta la da u ru u don u Chris u long u jing thau ba thamai ki baro ru ki barim ki la du no hakmi ki baro ki la jilong ki ba thamai dei da jing wan long priu try Jisu ba ki jing kular kala wan no ublei hangi ba u bangi ha ka kerteng u try Jisu un judge shu Henry uyo ya ke jing im bom jukut yones long balai di khot bekan real na ba ublei ula ikata katai ka birthday kat ba ul aitino yel u khon bala khamarwe ba u ru bangai ha un judge show Henry uyo ya ke jing im bom jukut de ke jing pa ublei bala pha u try Jisu ban sha yap na ma ki pop chongi ba un mi pat ni ki ba yap bangiru nginyo mi pat Kesitiu apostol Paul sikinong room long basan da khot pra Henry uplay upan ishanai la jong ke jing ishangi hakaba haba ngidang long ki bapop u Chris ulayap yapli yangi namar kata yidi basngu e utra Jisu ubala ichwa yangi halor ka dingpna ka Christmas ka long shisha ka jingmen ka bakraw yangi Henry ka jingmen ka bakam kraw kadang apshakmat kata kade haga hima uplay anda utra Jisu urwan shaw kita ki bala ija nado ka do nu pat ki bala penkre banya shem ya anda urwan pat haga ba arsi uplay un kurku yapi amen